Uba sanbor sulai, ubadai uba krenbej ia kaba usneushon jingmut haladi, bat hakani ke kentiru, ula krenbiang halor kamat jong ke innerline permit ILP. Senyau tenat ba utai urang ba ubadang susah bam semai menteri sorkar celah ula sim shuai ya kamat ban kren halor ka ILP ka badai ka an ka baya dajat benriu ha ka jaka ba un penlej jingmut shuai ya ketenat lejong kum ketenat rijingri ketenat penhe riti dustur nalor ki waipat ka jingkwa ILP uba sanbor kal pelong ru ba un kren bej haba pau haba syai ba kadai tang ke sorkar BJP bat kamdai setia ke sorkar NPP lani ke sorkar MDA bat kumta udaya wer ya upai lang kejela ba kaan ILP kan rekam setang lada kawan ke sorkar BJP ha Meghalaya klaim da theuhi ya ke jingkren politik jong u hanrei kamat ka basya kalong ba ki wai ki MLA haba ki sha penbam smai ki jukren ya karoi kapa bat katai ke kentin ke judon hat du e jong uthlit jong ki ha kaba ki juliet bha man kapor haba ki kren ai hanrei ka bas news shot jungmut kalong ba utai UMLA jong ka sau shalong ukren chai ba ka dai tang ka an ILP ka bron kam hai ya ka judgment reu khasi penat bat ka tai ka kentin hi ka pen i ba uba sanbor udon ya ka jungmut ka ba kham jeliu ban ki waipat ki MLA ni ki menteri sorkar namar ba kini ki kwa ya ki kam thau scheme ki jingtai ki bathmai ban pen pra ya ki barim hanrei ngi hab ban sneu tho ba ha ka jinglong jingman jong ke India hakini kisngi layo i ba ki poi wir ki poi hap kim don jaka shong satia ha ki jela ba pher hanrei ki lanang sha kendang na kapor sha kapor bat haba kalong kumta ka Meghalaya kamdei ban ai jakari ya ki tei ki poi wir hanrei ka dei bandon ya ki an ki baklan bor ban penher krat ya kini ki poi wir ki ba na rithor ban na ki weipat kiri haba shupej na kini ki jingjia ha kini ki hindrus nambala dep la ban ong ba ukon rat sangma ulapel ha ka baye kren ya ki an ban yada ya ka judgment reu namar kat ka jingbun kam jong uni menteri rangba ban le Delhi hanrei o wanra tang da kiram suda ban pentrai kam ya ki project baper ka jela bat kidon tang khandiat e kiba ka ais bun mensim ka sorkar India bat lada ye kren lai ya ki an ki baye da judgment reu lada dai ka jingti dewyong ka jingpun klan bor ya ki district council lada dai upud usam lani ka ILP bat sasibun ke waipat Kisyusdin Hasun namar ba ka sorkar BJP imat kumba kamsalia ai ruem